Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kat kum gi khubor balayolum hakasin ka nyngkong jong ka Indian Railways lapenlong ya karel Mumbai Manmat Panchavati Express ka nyngkong du hapoh kari India bandan ya ka kor ATM hapoh jongka ya kani ke ATM labo ya ka hakadaba air condition hakaba kan yarap ru ya ki Bri U ban sepisa hakapor balai lenti bat ru kani kalong ru kumka skam shibenta ban PNI ya kataka Innovative and Non-Fair Revenue Idea Schemes INFRIS jong katanat rel dakaba Trailang bat ka Bank of Maharashtra kabadan ha Bhusawal Railway Division la persang ru ban pentrekam ya kanike ATM dakaba long ru kum ka jing job mndrei kadon padhi ka jing thut malumala nakadaw bakaduna network ha igatpuri bat ha kasara Hendrei wala kataru kanike ATM kabadan ka AC coach ki paidbah na baroh R4R daba ki laban pendan kam ya ka wei ka jingbo lani lengba kata ka CCTV camera ban pej ya ka jing sngan jong kini ki ATM hapoh jong kani ka tri ya kum kani ka ATM ru anbu ha ki jaka kum ka wei karel ka Mumbai Hingoli Jan Shatabdi Express